lai do chung holy sim sat rival Govinda Jubon karma karkono kardona rival Govinda ka jika jika jang bulla boto Govinda jika jika jang billi Mawkhlam Berlais Pak Sabko. Wan Paraya royu Alleluia Kembali wa ulong play Alleluia Roshu Trai la citaru Alleluia Langit santo ya dekun Alleluia Kohimen ko para kaniga longa Sngi burom jongu jonga Baptisma jongu Chris Ninang duai lemba kaniga Sngi burom naga binta jongi veiru bangin duplaban pendimai yaga Sngi Baptisma jongi kamtame yaga jimpediang yaw mensuim Bakhuid hapo jongi bad nginang jan bad jisu bad nginang duai banginang yai shakri shushu yaw jisu da ka donud ka bashir hem da ka bor jong mensuim Bakhuid ni duai naga binda ka youth Bible youth convention jonga diocese ka ban stang na dus ni toding agane ka tayo naga binda ka jimpin kare baro ha kerteng uppa barukon badu mensium Bakhuid Amen ka jingai e jongo Trai jongi u Jesus Christ bad ka jingir jongo blai lem bad ka jingya sulak jongo mensium Bakhuid kindon rengka bat pi baro Ringkat Batiru tongin sangesh por ban pan map naga binda ki pop baro ki bangilele persya ega jingye jongi ke jimpediang yaga Baptisma jongi kalam ka por jonga jimpendimai ega jingade jongi badu jisu bad kumjuru yaga jingkoloi jongi ban pindu yaga pop hapo jongi wat hadin ka Baptisma jongi ngila sngotu ngidang im ha ka pop ngidang le yaga pop ngidang kongu yaga pop bad da ka ba kongu yaga pop ngidang len ya jisu bad haba jisu le yo pediang yaga Baptisma ka beneng kala play bad ka sur bajam kala sawa na beneng uni ulang ukun by ide jonga ya ubangas ngabha e ko himen ko para tongin sangesh por ban pan map ban ngiru ngin long ki kun by ir jongo blai upa ya uba ublai us ngabha e tongin karpad bau nang pendengen ingi na penkuid ingi da ka bor jonga Baptisma jongo Jisu habardan wa Jordan Jisub id penimbiang yangi pendimai ke jingdon jong men siam Bakhuid hapo jongi pendimai ke jinge jongi bangindup la banjob halor ka pop jongi baro nga plam au blay button board baro bade happy ko himen ko para bangalele pop shibun e dagi jimparka dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle palat jonga daga jingle palat jonga daga jingle palat bakrao e jonga namar kata kakarpadi ka Maria Bakhuid kabayai swagate soti ya kiangen bad kiri khoi badyapi ko himen ko para banduwai nagabinta jonga how Trai blay jongi ublay badon bor baro nis sane yangi badendala map iki pop jongi unyalam yangi shaga jingi bam jikut Amen
Tong India Duwai Hakaniga Sngi Buram Janga Baptisma Jungu Chris Nginang IT ke jing tumu jungi baro Pangilang ki Kristan ki Bakhuid Kristan ki Batimai Kristan Bajok Halur ki Pop jungi baro Koblei Badun Bor Baro Ba Im Jinom May ubala penbanas ngoping ba ukris ulang ukun by it jame hadin ka baptisma jungu hakawa Jordan kadba umensiyam Bakhuid ulakiar halo jungu to ay hakikun jame ya kiba melakam ya kibala penka tamay daka bada umensiyam Bakhuid bakin yai ne barabor balong kito ya kiba mes ngobha da utrai jengiu Jesu Kristo ba bada basansyar rangkat bat me haga jingelang kawe jengu mensiam Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing puli naga kitab Isaya kal nang basaw puar kadukhat iwe hadu saw hendreu bat nyaw hakmi usyakri janga ya u ngashan bor ya u ngala jiet kerpang bat ngadap da kajing kemen hau ngala ai hau ya mensiam janga ba unwanra ya kahop kabanla hakijat benriu om perta ni om kaangshla om jam hakilanti singkin om kdia yaukha ubalaklen om penlep ya usah syarak badang meding wan lam da kajing it ya kahok kasot om kenran om lengya tat hadu balayang skem kaan basisya ha kepertay na ba kiri khap duryaw ki angnot ya kajing hikay jong u nga utray nga lakhot yapi na kabenta kahop nga labetin yapi dakakti bat nga lathaw dur yapi nga lathung yapi banlong kajutang yakipat benriu kajing syai yakijat benriu ban penpet yaki khamat jang kibamat la ban pelat yaki koidi na kabendi bat na kapatok po kendaw kabadum kaktian jong utray Nisamo iyaw le. Druspa life out. Druspa life out. Ngai nguya mikin ra pamilakin pamyana na nguya miku trai na
jonga terus kapiau. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Trai undon rengkat batpim Ringkat bat piru, kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Markus kaburang kami utrai. ulapen bana haki pait ba uta ubanwan hadin jonga ukam karau bor banyanga ngamlong ubabit wat bandem bat banlaw iyaki sai juti jongu ngapin baptis yapi daka Henry uni pin baptis yapi da siem Bakhuid Omslem hadin uji sulawan na Nazareth kaba hakatain Galilia badu ya anis ulapin baptis yawu haka Jordan ujisu utangshu kiu naka ulayo i ya kabaneng bat kaba play bat ya siem uba 1 year halo jengu kum kaparo tega sur kalawan na beneng melong ukun ba i jonga ngadahun iame ka gospel jong utrai Keciro ini kukulis. ko hemen ko para bihit hau trai Jesus Christ mendakasngi kabalang karake ya kasngi burom jong ka baptisma jong Christ hawa Jordan but kumba ngitip uji su ulayo pediang ya ka baptisma nakati jong ya anis baptis badu yanis baptis part utip bau jisu long ukono ble badu la karna kli ningkong ban ai baptisma yawu namaru la sngotu ya ka jing sngo po jongu ula sngotu ya ka jing long pop jongu badu la sngotu ba pat long ubabit ban pen baptis yaw jisu haba u jisu ulong ukuno ble ubalait na ka pop but u jisu la ong yawu ngade ben pediang ya ka ne ka baptisma ngade ben yai lemba kaneka jimpidiang ya ka baptisma ujisu ukadau ya ka baptisma jongu kum ka jimpidiang ya ka dimpana ha ka jingim jong ujisu lemba ka baptisma ula palai lud yangi na ka pop jonga Eden pop jongu Adam pop jonga namar lakha yangi vai pa ibai da kane ka pop jongu Adam kumbala hikai u Augustine Bakhuid pop tin rai kawan na ka jimbam kongu jongu Adam barka iya ka saindur ka jongu play kane ka pop tin rai kadon bangi ibai pa ibai ya ka mensiam bam kongu hapo jongi ngidang yale da kane ka mensia ban perlong yengi ki bakongu ban perlong yengi ki bakongu ngidon kam ya ukun u bakongu badu jisu ulang uta ukun u bakongu ban hikai biang yengi ya ka lendi jongka jingkongu kabamod ya ka jimpidiang baptisma jongu jisu Christ hakawa Jordan kalongge jingi kai yenga badiapi ballong ki bakongu iya ka sur bad ka saindur ka jongo balai kade lemba ka jingkongu iya ka saindur jongo balai ngila ban lai lui na ka pop ka rung hangi lemba ka jing tam sneng katsha badon ka jing tam sneng lada dai ki kam barit baria shadu ki kam bakarao ki uble hakamat uble kita ki kam kilong ki pop Tinaga taga daw ngide ban yale tinge barabor ballong ki bakongu
man ka kelip mat ha ka jingim jongi ngidon kata ka mensiam balle persha namar ubamenru upinkalai yangi ballong gi ba persha ya ka saindur jongo pale badu jisu lemba ka baptisma jongu ula penbana perte ba ula wan ban yale ya ka ne ka tuma persha ya ubamen ubatam sneng ya ubale but nangda ban pelai lut ya ki jait ben rio ya ki kun jongo bale baro na ka jingtim jonga pop ka baptisma kalong ga jimpen tim mai ya ka mensiam jong ka baptisma kalong ga jingshim ti ya ka jingtolot jongi baro ka baptisma jongu Jesus Christ kalong ka dak ka shin jangka jingshim di ya ki pop jongi ya ki jimmong jongi ya ka mensiam persha ya ubale bad ujisu udang tau temai ya ka pertei bad haba ujisu ularung syaka wa Jordan ularung nakapinta jonga bad jompi bad yalade shimet shimla don kam ban rung syaka wa Jordan ban iopediang ya ka baptisma jonga jinkala ka bamud namar ngitip ya ka baptisma bala ai dau yanis baptis kalong ka baptisma jonga jinkala ka bamud badu yanis baptis ula yatu lupa uta uban sawan hadin jonga un pin baptis ye pi dakading badau mensiam Bakhuid badu yanis baptis udang pin kray ki bruyo nagabinda ka baptisma jonga jinkala ka bamud bad lemba ka jinkala ka bamud mila ballong ki kun ki balaban pidiang ya mensiam Bakhuid ha ka jingim jongi bang induk laban yo ya ka bor halor ka pop jongi badu jisu ula haba ula rum hakawa Jordan ni deben yo yangi iwei pa iwei ha jisu kit yangi baro shakawa Jordan bad ula penkuid yangi na ka pop ka bamud ka baptisma jongu Jesus Christ kalong arta tru ya ka jingkit ya ka dimpana na ka benda jongi kadba ujisu la rung ha ka wa Jordan ni deben yo iru ha ujisu ba udang ba ya ka dempana ka bamod ka baptisma kalongru ya ka jingkot yanga badiapi ballong ki ba shashitam ballong ki ba koloi ban ba ya ka dempana namar ka baptisma ka terwa hangi ya ka jing shashitam ni sautu habangi puson hagane ka dur ka jingkot ballong kristan kalong ka jingkot ban shashitom kalam ka jing shashitom ngimla ban kerlalong kikun ba id jongo blai habangi koloi ban pediang iya ki jing shashitom la dade ki barit baria ne shadu ki bakrao ngi kerlalong kikun jongo balai ladangim Trai ban pediang ngikintai ballong kikun jongo balai ladang ngikintai ban pediang ya ka jingsha shitam ha ka jingim jongi ngikintai ballong kikun jongo balai abau Jesu la rung ha ka wa Jordan ula pediang na ka ti jongu ya ka dimbana badu blai upa ula ong ko kun bai ir jonga delemba ka ne ka dimbana pilaban pelai ti ki brio na ka pop minta manga bad mapi ngide ban ba ya ka dimpana bat ka dimpana kalong ka dak ka shin jonga jinglai luid na ka pop jimmap ya ki pop bat kadbangi reke ya ka sni burom jonga baptisma jongu Chris ngide ben snow tu shai ka dar ka jingkot ballong kristan kalong ka jingkot ban ba ya ka dimpana ban pediang ya ka jingsha shitom da kamen siam bakemen namar ujisu ukin rajongi ula balupa na ka benda jongi ke dempana badula pediang ya ka baptisma jonga jingsha shitom bandu penkuit yang ina ka pop don kawai pat ka lindi ka beneng ka terwa hangi ban light luit na ka pop light no ya ka lindi jonga baptisma da ka snam jongu Chris ngide banlong ki ba shap pin baptist daga snam jongu Chris ujisu ula kit yakane naga benda jongi daga snam jongu tongin wai
hakane ka Eucharist Bakhuid nagabenta ka jinga halo jongi hakane ka Sngi buram janga Baptisma jongu Chris bamangiru ngilong ki Kristan ke bajanai dak ka ba yasnok tilang badu Jesus Chris ban ba ya ka dempana ban pediang hun ya ka jingsha shitam bangin long ki ba rejoice ha ka jingsha shitam bangin long ki ba ngau comment ha ka jingsha shitam bangin long ki ba ngau comment ha bangi pang ni shitam lese lemba ka jimpang jing shitam u Jisu udang ai lad yangi ban sha shitam lese lemba ka jing jinjar u Jisu udang ai lad yangi ban sha shitam tenginum de ban kerna kali ngide balong ki ba shat kemen ha kamen siam ku blai shibun ko trai mela ai hanga ya ka ne ka jing shitam me ai hanga ya ka ne ka jimpang kanamba ngaru ngala ban sha shitam lang bat me ha ka dim pana Bakhuid lemba ka Baptisma Bakhuid ka ba mela yo pediang Jisu be id karku kardo yangi pen slay yangi pen kuid yangi na ki pop jani hakane ka Sngi puram janga Baptisma Bakhuid jame kanamba ngiru ngila ban yai rangkat bat me da ka ba bang ya ka dim pana kanamba ngindup light luid na ki pop ngindup light luid na ka jinglong jangu Adam ba ngindup yo ya ka jinglong jame ko Chris usiam jongi enya ro ya utrai Jesus Christ Jinom la jinom. Amen. ko himen ko parato ngin playa ka jinge ka jongi ngange Hang blay kwa padumbo baro. Unong tau ka beneng pagkakendo. But how Jesus Christ ko mamagay jimu. Utray jimi. Yaw bala punna matsi Bakhuid. Yaw bala kana ka Maria Tresoti. Yaw bala shala benyo po Pontius Pilatus. La sanap na yahu. Laya bala teryahu. Lahya shikibaya. Hagasni ka bala lamipad ikibaya. Ulaki shableng pusyang shukamon blay kwa padumbo baro. Nang tauan pambishar kipa imin kibaya. Ngangit hawan siyem Bakhuid. Haga balang Catholic Bakhuid. Haga jingyas law kirikuid. Haga jingma ikipop. Haga jimi pagkadop. Haga jingim pamchikut. Amen. Laispa nrupusak. ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga berjumpi kalong ka papriang hun ha ublai upa badon bor barro to try me jingna di jongpi nag benta ka jingro ka buram ka kateng jingu ka jingmentoi ni pada ka balang bakhu chaku barro ka we to pediang ko trai ye jing tarwa balawanra ha ka jim pen pau jongu kun ba it e jame ha ka ta ka ba ki ring e jame ki tarwa kan kala shaka jingkinia jonguta uba haga jingisne jongu ulam mon ban site kuit no yaki pop jonga perte uba im batsan shar genom bla genom amen utrai undon rengka bat pim ringkat bat pim to kentiu yala ki donod igentiu ki shau trai panginaingu ya utrai ublai jongim ka shong hok bat kade
Dashisha kalong kabashong hok bat kabade kadeti jongi bat kajim penim yangi amalla ka por bat kajaka banaingu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor baro bat bam chikut namar thaki kawa Jordan melapen pau yaka baptisma batimai dakishin bat ki kamperla bakunda kasur kabawan na bening kan penki yaga jinge haga ten jame kabashong sabadni Bakunda umensiam bahyar haga dur janga parro un penitu ba ya ukris ushakri jame la pensle daka umpiniang janga jinkamen balapa ya u banyala ya ka kubor baba hakibadu bat namar kata renggat bat ki bor janga bane ngiyai mane yame hangne haparte da ka baperta junam shakaburam jame Bakhuid, Trai, Kibai, Beneng Pertei Sawada Kaburam join me. Hosanna, Hosanna, don't why you play shots wrong. Hosanna, you play too long. And Yaro, you bawan, Hagar kerten Trai, name Pertei Sawada Kaburam join me. Hosanna, Hosanna, don't why you play shots wrong. Hosanna, you play too long. Kohimen ko para nginang pentimai ia kecing long jangga baptisma ka bangilayo pedia kejim pentimai baptisma ka bamut kejim pentimai kejing don jang men siam Bakhuid bayai kentu yangi banyai ya kalenti jangga di bana dap da ka bor jangga bane tongin karpat agane ka por pensle sasha sin yangi bangin nom klet ia ka kamaram jangi ia ka jingkot jangi banlong ke baperto bod ya ukris ai ba ujisu nang yarap yangi lempa umen siam Bakhuid pen ki im ya ka sap ka pom padu so jang men siam Bakhuid ka bangilayo pediang tengin pen dimai ka jingede jangi bar jisu bat kepala dashisha melong Bakhuid ka Trai kata me jong ka jingkoi barom namar katang ikar padia me tapen Bakhuid pen kentang yakini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen sim jame kum ga umje halo jangi bakin kalalong yangi khamet bakasnam jango Trai jangi uji sukris haka por baladino yavu bat dala ka mons ngba ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu bada ka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u om to shim bat bam na kane pi baro na mar kane ka long ka met janga ya ka ba naiti na ka benda jompi Hagaju ke recomendala le bam ula shimia ka kuri bada ka baingu biang yame ulaya ka halage senran u om tu shim bat dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chik ya ka ben pen mi naga benda jampi ba naga benda ki babun naga benda ka jimma ye ki pop to le ya kane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris tapen Bakhuid yangi tapen Bakhuid yangi men siam hadim pen Bakhuid pen koi pen kia yangi yada yangi na ubamen
Kajimaya jong kajinge. Kata sin bani banyu leruku Bani gina kane kahuri Ibenang kajing yang trong di kudai Dan halu Nyamar kata ngi ke bapin mendaya ke jingia bad ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko Trai upo jang ke jingim badia ke kuri jang ke jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit beniak hakama jame barban chakri yame da ka bas nge barit ngi karpad yame bangi ke bayo binda hakamet badas nam ukris ngilong ke bala penyat le kawe da umen siyam Bakhuid takan mau ko Trai ka balang jame kabala priyang hasatala ka partay but the penjana yaka haga jingi rankat badu Francis upa Bakhuid jangi u Wilbert Marwenu bishop jangi but bahar ki lingdo but ki rinium taken maulem ro ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yotiya da ka bakarun men yaga jimmi pat but ya bahar ki bala kalat no haga jingi sne jamme top diang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bahar ngi kar padiame barengkat bat kamari ate so di Bakhuid ka kamel jango blai u Joseph Bakhuid u kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jiker but bangini ro but pendon buram me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blayu pa badon bor hake jingelong kawe jingumen siyam Bakhuid barok kaburom bat ke jingero jinom la jinom Amen. Tangin tuwai kumbau Jisu hai kayangi trang nadu ka donut bangiru inyo ka jimpen sle jingumen siyam Bakhuid halo jingi hake ne kasngi burom janga Baptisma jungu Chris Kopa jengim Ubah bening kalong ka Bakhuid ka teng jamme Kanwan ka hima jamme Kalong ka mon jamme Ha kandel kumbah bening Trai yang iminta ka jimbang jengi Ka bahala ka sngi Bacamap yangi kerengkang jengi Kumbangi rungi map ikaberes niyo yangi Badawadilam yangi siya jimben shoy Nre tapalait yangi naga basiniyo Top light yangi ngi karpad ko Trai nagi jing siniyo barro hage jing spoon jamme Trai jing suk jing sign hage sngi jangi Knamba daga jing rap ka jing sne jamme Nilai baro bona ka pop Bangin yo jing da nagi jing jinjar barro Kad bangi dang ap keme lindi aga jing karmen Bakhuid Bat ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jisu Christ Namar ka jongi kalong ka hima Ka jongi ka bob ka buram Jinam la jino Ko Trai Jisu Christ Me u bala ong haki apostol jamme Ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy Wat pe de ki pop jangi Hendra yaga jing ei janga balang jamme Bad haga jing spoon jamme Tai hakai yaga jing suk Bad ka jing yat le ka wai kat kum ka mon jamme Mame uba im pada basensha jinom la jinom Amen. Ka jing suk Trai kandon barabo rengkat bat pim Ringkat bat Dap da ka jing edo Christ tongin ya ingu markelia Lang ron Me makin lagi Boga bertai Tos ngausin ayangi Lang ron Me makin lagi Boga bertai Tos ngausin ayangi
hakami ukun lambro jong bale Jesus Christ bale yo pidiang ya ka baptisma na ka wa Jordan ban penim yangi na ka pop ban pelai lut yangi na ke jing kordit jong ka pop bat ke jing sniu so kita ke bala kotcha ka jing kawai jong ukun lambro ko grad no passion ho no rum ko ke yin janga Reis om kita berkati ke bersih janga ke sekiari Akabangikin mau ya ka baptisma Bakhuid jami Malailan yangi ban pediang yami hakane ke Eucharist Bakhuid aga communion Bakhuid parnakan kempang yangi net permensi yang lemba kane ke jingwan jami Yesus ko bau pa baning ulapan banana baning uni ulang mukul bayide jama subayin agane ke lemba long yang ir pikul bayide jami pelai lu yang inagi baru ke jingtut ke jingbek ke pop ke san jami ben boy ben kiai ki bapang ki bashitam ki bashimata agane ki Eucharist Bakhuid dinda karko kardo ye ki baro Yesus don bon ki bas hosi ki bas hojincha don bon ki kon jangi ki bas sakama binyo piang ye ki shaga sinda jami lemba ka bor jangi ne ki Eucharist Bakhuid kata ke jingim jangi ve ko Yesus ki babu ye ke jingdo agama jami hakane ki lepa ai ka bor me na manjar galo
jangi vai ai ka bor ka pala jo me na panjar alo ki bapan ki bashitam ki batiapang agi hospital agi ICU ai ke nang ai ki met ka par jo ki imbiang ta ka bor jo me milta hallelujah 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 Jesus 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 kar ko bat bin ko ya bor ki ko ni badwa ya ro ha ka ma jo me ai ke jing ro jo ki ai ke jing dwa jo ki ka lang ka ba sei so milta hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 la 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia duwai ai bau Jesu nam pentimai ya ga jing don jang men siam Bakhuid hapo jangi vai pai vai Yenda lapsa yangi daki jingais ngabha bakintang ngi karpadrit yaga jingis ne jame ko trai bada ka bashash kor hok ya ukun balakha marwe jame ngilla banlong ki kun jame ha ka kerteng bad ha ka jing shisha da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengkat bat pim Ringkat bat pi. blay badon bor baron karkuyapi uppa baru kun baru men sim Bakhuid Amen. ya leisuk ban pen bana ya ka kubar baba jang utrai daga jingim ka jompi Nisongu ya uble. Nomor saus pak hentai. Bakhuid hakbamling kong kumjum tabak barabor jinam la jinam amen. En je ruikt Trai Jesu Christus. Jinam la jinam amen.